Ngai khublai phi ha ke kerteng ke bathiang tam ke jong thrai Jesus Christ nong penem ba e jongi na ke benta ke jingpuson na ke ktien ke jong blai dongi ye pulien na ke shithi shinong kolosai ke long ke balai ke khot ke khat riu ke kentien ke bong ai ba ke ktien U Khrist kan shong kyrhai ha po jong phi ha ke jing start baro da ke ba hikai ba da ke ba yesneng perlok hagi sam hagi jingruai but hagi jingken ut bakin jaman sim daga berwai daga jingai hagi donor jongpi show blay ka bible ke hikai ngi bakum ki khun ki jong blay yiri ban long ki barius pa haga ktien ke jong trai baga ktien ke jong Khrist kan shong kyrhai hapo jongi hatu ke ktien ke jong blai kadap kyrhai ke jing im ke jong phi kan ma ba ke lenti na ke benda ke jing pendap ye daga ktien ke jong blai ke donut ke jingi ke jing pule ke ktien ke jong blai ke jingpuson ke ktien ke jong blai par ke jing shashkor ke ktien ke jong blai penum la ban yo pdiang ke ktien ke jong blai lemda phile ikni ke baro teden tak daw banlong ki ba rius pa ha ktien ke jong blai banlong kita ki brio ha ka ba ktien ke jong Khrist ke shong kyrhai ni don kam ban ai ke por ke bor ban di ban danru ke jing thrang ke jing thngan ye ke ktien ke jong blai ke balong ke jing bam ba ken jaman sim pada bagi don ke ktien ke jong Khrist ke ktien ke jong blai hi ke yalam ngi sha ke jing start ba ken jablai berkektien ke jong blai om tang baka penlong ngi ke bala kerkhu haga mensim ke jongi hi henre ngila ru banlong ke jingkerkhu ye ki wei haga bangila ban hikai par ban sneng parlok parom tang hagi ktien ke bangi kren rewat ki sam ki jingruai ke ma baga ke jingruai ke badap da ke ktien ke jong blai kalong ke jing hikai om tang ke pensngo ternat ke skor de ke teiru ye ke mensem kidan shibun ke jingruai ki bala tho ye ki kentien katkum ke ktien ke jong blai pada shisha kanu ke jingruai ke bala penshong nong rem na ke ktien ke jong blai kalong da shisha ke jingkerkhu ke bakrau om tang ye kita ke berwai de wat ye kita ke basngap ken ma bo blai khot ye bangin long ki brio ki ba ka jingkerkhu ka tu cheki wei ngila ye ka ban long jingkerkhu la da ka ktien ke jong Khrist ke shong kyrhai ke jingim ke jongi om tang ha ke bakran om tang ha ke bahikai henre ha ke basneng perlok lengba ke jingruai ki sam bada ke jingken ut ba ken jaman sim ka jingken ut her ha ke jingbane yo blai ka long ke jingken ut ka basngo tenat habang yipen shong nong rem ki kentien ke jongi ha ke ktien ke jong blai para pengirwai da ke jingai ha ki donut ke jongi shau blai ningkong gin long ki bala kerkhu padang taru gin long ke jingkerkhu kadang wat na padang jong pi ke basha skor ke jingpuson pisngo hala de ba phlala ban long ke jingkerkhu shiki wei phlala ye ke ban hikai ban selok ban ruai ke jingruai ki bakat kum ke ktien ke jong blai panlong ke jingkerkhu shiki nong sngap lara em hagri ke sngi to gen panlong ye ke jingkot jingmat bangin long ki bariu spa ha ke ktien ke jong blai bangin sha ba ke ktien ke jong Khrist kan shong kyrhai ke donor ke jongi mdei tang khendiat ndai kan da shong kyrhai lara ngi don ke ktien ke jong Khrist ha ke donor ke jongi ke ktien ke jong Khrist kalong jingem bat kalong mensim yo ke nya ke jingem bat ka mensim ke jongi kalong ka ba em bat ka ba khlan pat nang ta shushu kala ru ban tuoi leng ba jongi shau baro ki mensing ki ba kodor ki ba don kam ya ka jingem leng ba ka ktien ke jong blai ti to blai ki sngi onang yai pendap yang apa de pi da ka ktien ke jong u pat da ka jingai ke jong u blai kerkhu pi perwanam klat blai ye je pi kum ba pilong
Amen.